Schubor nakaschlem jong unongsan Hima. Aku Jingbam Mynsiem bakem jable. Kalong ka basno tanat ban pentip shapi ki pat ba. Ba iwe na kinongrwai balapau bat kamslem, hagarwai ka siaw hari kasi bat jantia. Kata ikong Catherine Pyngrope. Iwe na kinongrwai baladon benta, hagawai nakatop Jingrwai jong ka KSU, natway ki nun. Balapen mi haus nem siajar kandai spa kandai pupra, balarwai harengkat kiwe pat kinongrwai bapau ka jilla. Kum iba heading son renta tiang, bat timi hujan, bat max ta warjeri, bat kiwe di kinongrwai, balapau ha ka jilla. Bat kum juru ibalarwai ya ka Jingrwai, bala ai kerteng, may bait jonga. Kabalakta ya ki babun balang ha ka jilla jongi. Kum taleng baka jingkerpat ki pat ba, ki bahayeng hasem, ki paralok ki baju kersan, nakapor syakapor ban permi Jingrwai. Leng baka jingwan ka juk teknologi ba Thymmai menta. Kumta nakaliang ka kong Catherine, kalarai bandon no laka jong ka YouTube channel, kabala ay kerteng Catherine Pyngrope Official. Hakabaya ka Jingrwai baning kong jong ka kabala ay kerteng Jingbam Mynsiem. Kabala penwandur ya ki kentien, bat bala thaw ya ka Jingrwai de iba Sylvester Mukim, bat la direct do samla John Arkar Lingdo, bat la ringdor do samla Sandy Shanbor, ringkat ka kenhun. Kumtan nakaliang ka kong Catherine kalabo ka jingkerpan, syapi ki pat ba pen ay ka jingkershan ya ka channel jongka. Kenang bakan la ban penmi shibon ki Jingrwai, ki bakalat mu ban penmi mentahi usnem. Aku Jingbam Mynsiem bakem jable. Ngadai Catherine Pyngrope bat ngasa ha umpling. Ngalas dang bandrai na do kapor ba ngadang lit school. Bot rusaki program ki ba hapo yung mani bat kum ta ter. Ngalaya don benta ha ka thup Jingrwai na ki thoi ka donot ka bala pen mi ta ka Khasi Students Union. Bat ru ka Jingrwai bala pen mi ta ka HTCWO ki batimon nyutram. Kani kadi ka scene ka baningkong bangayo la ban penmi ya ka Jingrwai haringkat bat ka video. Kai ki jinge pher padang kani Jingrwai bat kiwei pat ki Jingrwai ki Pyllait isim menta. Habang penin ujor ya ki Jingrwai ki banglarwai man shwa bat kani ka Jingrwai ka ba ndang mi menta. Ka jinge pher ka long ba kani ka Jingrwai ka kren chapang ka jinge dei jongi bat ublei leng ba ka sakramen. Ni kermen ba ki pat nong sngap kin pediang kani ka Jingrwai bat ru kin puson ya ki kentien ki ba labu aka ni kmi lenti ba pin ai ka jingkershan da ka ba phi like share but subscribe ya kani ka Jingrwai ha ka channel janga Catherine Pyngrope. Okay. Ngadai Sylvester Mukim nga syong sa hampling. Hakni ka Jingrwai hinga don benta kumunong tha nong tho ini Jingrwai bat penbit pinja. Hadu banda dep record ini Jingrwai ku magalong bat ni kermen ba nang ni sakmat ni Jingrwai ni nang la ban penrung bat pensutiet ha ki jingmut jaki pai ba pai lang ki pai nong sngap bat ni kermen ba kai ki bangi thmu bat kai ki ba ni tho bat kai ki bangi labu khani Jingrwai kan long ka ba penmen to shisha ki nong sngap la ha kan nu ka liang ro Marakan ki Jingrwai hingi keren sepang ka sakramen ka ba kum ki bangai hingi ni don ni kata ka Jingbam ha ka ba dei ble ka ba lingba ka sakramen ni yo kata ka Jingsuk Mynsiem ha ka ba ni la ban je kandu bat yu ble ka dei ha ka sakramen te nganum keren than hi shibon bat ki ke baro ki ba ngilabu ha ka ni ka Jingrwai
nilai trai shitom kat bala ban penwandor ni Jingrwai ni kermen ba ki pa ba kin pediang kin puson bat pelet jumut ki kin tien ke ba nilabu haka bat ni nget ba kini ki kin tien kinom sa tang ki kin tien henrei kin kala long do long snam ha ka jing jongi iwe pe iwe nakapor chakapor Aku Jingbam Mynsiem Bakem Jable ngakwa ai kublai nikolong sharp kadai ublai number ba kadai lingba jugu ngalala ban trai hak bai dai begini Jingrwai lese hakaling ki kentien kasur bat ulanang ajung muchusu hak ba kumno ngin penwandor ni Jingrwai hak studio ngakwa ai kublai kerpang ro ye ba bari khongla ba dai mei bala simkhia ban penlong ni Jingrwai kumba kalong benta ngila record hak studio jungi bat klempep bro ni kerma hono ko poria iwe ni kinong tem hakani ka Jingrwai i manful son lingdo bam kwa hedwaru play ni kerman bagini ki jingtem jungi hakani ka Jingrwai kan penlong ni kibri bakenang kham ngam jeli shu ma bakani Jingrwai kalong Jingrwai bala slam ha henrei kanaya ke por ke penlong ni bangin wanra bangin yo ekta jumot ban penmi yaka hakarkom kumbakalong bad haka berkumjur haka video ngai kublai abaro tamtami kom Catherine Pyngrope bala ruai ngene ke Jingrwai but kebang asem hiru kolomba nengkong haswa ba Jingrwai ke Jingrwai kemut ila le humbo bun sema ila kanek ila di ke Jingrwai banadu kikentien bat ke ba ke Jingrwai kadon kam kata kade ke ba kong santam ke ba ikong Catherine ila le ngai kublai abaro ke tim ke bala trai shitom ban pen mandor ban pendep kikam kibadan kam nak bentakan ke music video klempep ya kitu ki habaret ki balai don benta hakan ke video ke ban ke ba pinsai ishan but sach kentien kadu ya wai ngai kublai biang ya blai nong bunong tha but ngai scam balung ba ki jingker ku jongu ngenang la shushu ban trai hakaban penmi iki Jingrwai ki ba nakapor shokapor